Kalimpong kiseng kintai ni kasni balang kala dawa ya Khasi Hills Autonomous District Council bagan pinmi da kajing betha shabaro akidor barsnong bikin aila no yaki president but secretary jong kiseng kintai hala kisnong kithau bakin don bentalang hak executive committee jong kidor bars kani ka sunjuk kala bo ya kani kajing dawa ha kajing ya kendo but chief executive member ka KHADC ba pinyat sings im haba banjur bakalong ka badan kam baki dor basnong kin kinthuk ya kinong yalam jong kiseng kinthai bandon ha ka executive committee ka dor basnong knang bakin yolat ban yatai bat ajing mud ya kimat ki ba yadai bat kam jong kinthai ha ka imlang salang ini ka sunjuk kala kran ru da ka basai ba kam don jing mud satya bandawa ha ka ban ailat lang ya kinthai bakin longrang basnong hindrai ka shikwa tang ya ka jinga don lang kikin thai ha ka dor basnong ha ka ban pinyat ya ki kam snong kam thau bat ban ai jing mud ha ki babun ki kam ki jam naka liang jong ni ka lempung sangkan thai te ni don kat bakalong mentang ni don lai phoi te ligi sang ke besno alang ki unit nakidong ba pher te kat ba kita ke bayadon hang tak sangkan thai empat don re ke bayo banrung haki bakin long ki executive member jong ka dor basnong te mangi te long ila don na do kisnem nyofu a te kini wa ang do kila ayo banrung hapo ki dor basnong long kum ki executive member te kila inkra kila shumia jaulang sneng te long ngi shukwa ban ai jeng arab lam ya ki we ki ken thei ki baki kwa ken banrung ha ki dor basnong ban ken shulong tang ki executive member ndei baki ong bangi kwa ban bat ya kata kamlang basnong bangin ya khun ya katan re nge khun na banta ki we ki para kan thei ru ki ba don halaki dong ki ba pher ba kiru ken yo ban ya don banta lem kum ki executive member jong kador basnong ita kan i jeng wane kan do jong ni tem dei bangi kwa ban ong ya kata kam ka he bahan kum ban long dang basnong tem mlai kan ni ki kan thei mo sha e ka long ka kam ka ba e ka me ka yong ka ne ka tai ka ba khia nei tang ban shu ai jeng mot lem tang ban shu phliu jeng mot lem tang ban shu yes sno ban ta ha ka decision making jong kador basnong te da ka jeng don jong ni ki sang kan thei kum i presiden lene sekretari ki badon halaki jong ki snong ki presiden sekretari jong ki snong kan ki sangkan thei de da ka ki don maki ki laban ai ken ya ka jing mot lem jong ki ken ai ya ka nu ka jing ka ban tha ban batai ban laj na ki jing jar ki jing e ha ka kham kong san e ka dei na ka ban ta ki khon samla mot khon samla kan thei sen rang habangi ya miet kum turu na ka dong jong ni ne ki we ki dong ru ki ne ki khon samla sen rang ki kham ko ngo yang ngi ki kemi ki kham ko ngo yang ngi ki kemi balei ba ngila long ki keme jong ki hi daka jing i ya ki ngi kran daka jing sneng jing krau ya ki ngi kran daka ktien ka bajem mdei re ban kan hi ban dumok ya ki mo namar ngil ki dei ki khon jong ngi hi hawa ngi don ki khon nrei ki khon jong basnong ru ki dei ki khon jong ngi ki long kume hi te nat kadang we ngi sawan ba ngin ngi kwa ba ka district council kan ai da kanu ka jeng tho mo ban sha ka ni ki ken thei mo ya ki ken thei ba ken yo rong lem arngot ki representative sha ka executive member jong ka dor basnong banyak aja mut lang ban keren ban pen i ki jing e sha ki jan tikom pa i hi hapor covid ki ken thei ki mi lang kat tu jing tri ju ki snong kla yo jing ro keleng ki lang basnong handi ki ken thei dei badan na dia ke biar tapi itu gambar kau madu bersam kau madu bersam atang madu bersam peleng madu bersam pan kiri kentai kita nampak kita melak tu banyak lum banyak sam gitu paket ini kita kentai lok be balik gitu mo te kam tam kani mentale pi ki just ni bobon lang kam ki besi bobon ki bobon ha ki tax ki jing ni ai te la dak ki senang prasenang sak kan no ti me kon di me bang ki me kom ta lai pi jak ki ni hende nang ngilit mangi ni keren ko ke mesim joki ngelayo jemaat mata bro cindai tam bagi layar ya ditakkan ni we bangin yo bandon benta haki executive committee jong kita basno